Kaba ngan ïoh ban seng nongrim ïa kane ka subject na ka ktien ka jong U Blei hi. Kaba ar, ngin ïa peit ruh ïa ki jingbatai, ïa ki kyntien kiba la pynlong ïa kane ka subject. Bad ka bynta kaba lai, ngin pyrshang ban pharia ïa kane ka subject ba la buh kaba ong u bangeit ha ka jingshakri. Bad ngan pharia ïa ka ha ki saw tylli ki phangriat. Bad kita ki phangriat kin long: wei, u bangeit ha ka jingshakri ïa U Blei. Ar, u bangeit ha ka jingshakri ïa ka ïing ka sem. Lai, u bangeit ha ka jingshakri ïa ka balang. Kaba saw bad kaba khadduh, u bangeit ha ka jingshakri ïa ka imlang sahlang. Ngan ïehnoh noh ïa kine ki lai tylli ki mat. Ngan shim bad ngan poi noh beit tang ha ka mat bad ka point kaba nyngkong na kane ka subject ba. Bad kata ka mat kaba nyngkong kaba ngin ïa pynleit jingmut kham bun ha kane ka por ka long shaphang u bangeit ha ka jingshakri ïa no? Ïa U Blei. Te to ngin ïa poi noh mynta ha ka bynta kaba nyngkong. Bad kata ka long ngin seng nongrim ïa kane ka subject ba ka assembly ka la buh. Te kum ka nongrim to ngin pule na ka gospel ka jong Markos ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 16. Bad na ka kitab ka jong Joshua ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 15, ki ktien kiba ong kumne, ki ktien kiba ong kumne. Bad lada kam ïadei ïa phi ban shakri ïa U Trai, to jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. Ïa kita ki blei kiba ki kpa jong phi ki la shakri, kiba la don sha shiliang kata ka wah, lane ïa kita ki blei ki Amor kiba don sha shiliang ha ka ri jong ki. Hynrei ma nga bad ka ïing jong nga, ngin shakri ïa U Trai. U bangeit ha ka jingshakri. Te uta u bangeit bad ïoh pynbaptis, yn pynim. Hynrei uta u bym ngeit, yn pynrem. Kine ki ar tylli ki dkhot kiba nga la pule hapdeng jong phi ki para bangeit baieit baroh ha kane ka step kaba mynta, ki long kum ka nongrim kiba nga ngan seng bad ngan buh na ka bynta kane ka subject ba la buh. Bad kine ki ar tylli ki dkhot kiba nga la buh bad pule hapdeng jong phi ha kane ka por, ki long ki dkhot kiba kdup lang ïa ki ar tylli ki ktien kiba kongsan kiba la pynlong ïa kane ka subject. Bad kita ki long ki ktien ki bangeit bad ka jingshakri, kiba long ruh ka nongrim jong ka jingshakri jong ngi kum ki bangeit. Te to ngan ïehnoh noh kumto ka nongrim. Ngin ïoh ban poi pat mynta sa ha ka bynta kaba ar jong kane ka subject, bad kata ka long ba ngin ïoh ban ïa peit ïa ki jingbatai, ïa ki kyntien kiba kongsan kiba pynlong ïa kane ka subject kaba ong u bangeit ha ka jingshakri. Bad kumba ka paw, para bangeit baieit, ngi ïohi hangne ïa ki ar tylli ki ktien kiba kongsan eh kiba la pynlong ïa kane ka subject, bad kita ki long ka ktien ki bangeit lane u bangeit bad ka ktien ka jingshakri. Ka jingbatai kaba nyngkong ïa ki ktien kiba la pynlong ïa kane ka subject, kaba nyngkong ka long kane. Wei, ka mut aïu, para bangeit baieit, haba ong u bangeit? Ka ktien u bangeit hangne ka mut bad ka thew ïa ki briew. Bad ha ka jingpule grammar kane ka ktien ka thew bad ka kit jingmut tang ïa uwei ne kawei bad kaei kaba kham sngewtynnat. Lada ka kdew tang kawei bad ïa uwei, kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long lada ha ka jaka jong ka ktien u bangeit. Kumba la buh ha kane ka subject, Ngin buh noh da ka ktien kiba ngeit. Khnang ba kan long ka ktien kaban kdew bad kynthup lang ïa ngi baroh ki para bangeit ba ïeit jong ka Assembly. Balei? Namar baroh na ngi kiba wan bad kiba don ha kane ka jingïaseng, bad ki bym lah ban wan ruh, bad kynthei bad shynrang, para bangeit ba ïeit, to tip ïa kane kawei, ba nga bad phi ngi kit ha lade ïa kata ka kyrteng. Bad kata kaba ngi kit ha lade ïa kata ka kyrteng ka dei ka kyrteng ba ngi long kiba ngeit. Te ka ktien kiba ngeit hangne ka thew ïa kita ki briew kiba la pdiang ïa u Jisu Khrist kum u nongpynim bad u nongsiewspah jong ki. Ki dei ruh kita ki nongbud kiba shisha jong u Jisu Khrist bad kiba ïai im sngi ban leh ïa ka mon U Blei ha ka jingim ka jong ki. Ki dei ruh kita ki nongbud ba shisha jong u Jisu Khrist, kiba ïai im sngi ban leh ïa ka mon U Blei ha ka jingim jong ki, bad kiba long ruh ka nuksa kaba bha sha kiwei pat da kaba ki im ka jingim Khristan kaba shisha, bad kiba ïeit ban shakri ïa U Blei bad ïa kita ki briew la khot ki bangeit. Namar ha ka jingmut bad ha ka jinghikai Khristan, ka ktien u bangeit ne ki bangeit ka mut bad ka thew ïa kita kiba la pdiang bad kiba bud, kiba im bad kiba leh ïa ka jinghikai ka ktien U Blei. Bad kata ka dei ka jingbatai kaba lyngkot eh kaba nga buh ha kane ka por kaba mynta shaphang ka jingbatai ïa kane ka ktien ki bangeit. Kaba mut ma nga bad ma phi baroh kiba la pdiang ïa u Jisu Khrist, kiba im bad kiba leh katkum ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei, ngi kit ha lade ha ka jingim jong ngi ïa ka kyrteng ki bangeit. Ka jingbatai kaba ar pat ka dei ka ktien ka jingshakri. Ka ktien jingshakri ka long ka ktien, para bangeit ba ïeit, kaba ïar haduh katta katta bad kaba kit ïa shibun ki jingmut kiba lah ruh ban pyndonkam ha ki jingmut kiba pher bapher. Kane ka ktien jingshakri ha ka ktien Grik ki khot diakonia, kaba mut ban shakri. Shuh shuh kane ka ktien ka jingshakri ki don ruh katto katne ki jingbatai kiba don ruh ha la ki jong ki jong ki jingkit jingmut. Te hynrei ha ka jingim jong ngi kaba man ka sngi, kane ka ktien ka jingshakri ngi pyndonkam ïa ka ha kiba bun rukom, kum ka kam shakri sorkar, ka kam shakri nongpang, ka kam shakri paidbah, ka kam shakri Blei, bad kumta ter ter. Bad ha ka jingpyndonkam ïa kane ka ktien ka jingshakri ka don ar rukom. Kaba nyngkong, haba ngi ong ka jingshakri, ngi kdew ïa kito ki jingshakri kiba ngi donkam ban da siew da ka dor. Bad kaba ar pat ngi kdew ïa kito ki jingshakri, ïa kito ki jingshakri kiba ym da donkam ban da siew da ka dor. Te hynrei halor kine ki jingmut kiba pher bapher kiba ïadei bad kane ka ktien ka jingshakri, kaei kaba nga kwah ban ïalam bad ban pynphai ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi kum ki para bangeit ha kane ka por ka long shaphang ka jingshakri jong ngi ïa U Blei. Kaba ngi lah ruh ban ong ka jingmane Blei. Te ban shakri ka mut ka jingrah bad ka jingkyntu nam ka jong ngi ïa U Blei, bad ban buh ha ka jingim jong ngi ïa U Blei nyngkong ban ïa kiei kiei baroh. Ban buh ha ka jingim jong ngi hapoh ka jingsynshar bad ka jingïalam ka jong u. Ban shakri ïa u da ka jingai kum kawei na kaba shiphew bad u soh nyngkong bad kiwei kiwei. Kumta para bangeit ba ïeit, kaba leit sha jingïaseng, ha ïingmane, ki jingduwai, ki jingrwai, ki jingainguh bad ka jingïaroh jong ngi ïa U Blei ki long baroh ki bynta jong ka jingshakri. Hynrei ka jingshakri Blei, ka jingshakri ïa U Blei, kynmaw para bangeit ba ïeit, kam dei satia tang kito ki 1 kynta bad 2 kynta kaba ngi don hapoh ïingmane, la ka long ha sngi U Blei ne ki sngi poh ïa. Hynrei ka jingshakri ïa U Blei, kynmaw, ka long kham khraw bad kham palat ban ïa kita baroh. Balei? Namar ba ka jingshakri Blei ka dei ka rukom im jong ngi, lifestyle. Ka dei ka rukom im jong ngi kaba man ka sngi bad kaba wan pat ha ïing mane, ka long tang shi bynta jong ka jingshakri ha ka jingim jong ngi kum ki bangeit. Bad ïa kane ka jait jingshakri la khot ka jingshakri ba kynja mynsiem, kaba long ruh shi bynta na ki jingshakri Blei ki jong nga bad jong phi. Te kane ka ktien ka jingshakri kaba kham bha, haba ngi pule ha ka Baibl ka ktien ka jong U Blei, ngi ïohi khamtam ha ka Salm kaba 29:1, 2, 40:9, 88:2, 95:6, 100, ka dkhot kaba 2, 109, ka dkhot kaba 30. Bad kane ka ktien ka jingshakri ha ki por hyndai khamtam ha ka Testament kaba rim la ju pyndonkam ïa ka na ka bynta ïa lade haba ki ïeng ha khmat jong U Blei ne ha khmat jong kiba kham halor ïa lade. Pule ïa kata Genesis 32:32, 4:20, 50:18, Deuteronomi 3:24, Samuel ba 2 9:2, Lukas 2:29, Kam ki Apostol 4:29. Bad U Blei, para bangeit baieit, u khot da kane ka kyrteng dei ïa kito kiba mane ïa u. Pule Genesis 26:24, Jingkheiñ 12:7, 2 Samuel ka lynnong kaba 7 dkhot kaba 5. Te ka jingshakri ïa U Blei, ka jingshakri Blei jong ngi kum ki bangeit, para bangeit baieit, kynmaw kam dei eh tang haba nga bad phi ngi lah ban pyndep ïa ki program kiba pher kiba pher ha ka balang, ne namar ba nga bad phi ngi long ki bangeit kiba tista ban leit bad ban wan sha ka jingïaseng lang ka balang. Hynrei kynmaw ïa kane kawei, haba ong ka jingshakri, ka kdew nyngkong bad ka thew ruh ïa ka jingim bad ka jingaiti lut jong nga bad jong phi, kaba man ka sngi kaba paw ruh ha ki kam bad ka jingim kaba riewblei, kaba man ka sngi kaba ngi im ngi trei ngi leh. Bad kane ka dei ka jingbatai kaba lyngkot eh ha kaba ïadei bad kane ka ktien ka jingshakri. Ngin poi mynta ha ka bynta kaba lai jong kane ka subject. Bad kata ka long ba ngin ïa peit mynta sa ïa ka phang rit. Ka phang rit jong kane ka subject ba ka phang rit kaba nyngkong kaba ngin pharia na kane ka subject ba kaba ong u bangeit ha ka jingshakri. Bad ka mat kaba nyngkong, ka point kaba nyngkong jong kane ka phang rit kaba nyngkong ka long u bangeit ha ka jingshakri. Ïano ngi lah ban kylli? Ïano? Ka jubab ka long ïa U Blei. Te ngin phrim bad shna bha ïa ka sentence kan long kumne. Ka phang rit jong ka subject, u bangeit ha ka jingshakri ïa U Blei. Para bangeit ba ïeit, ka subject jong U Blei kynmaw ka long ka subject kaba maïan, ka subject kaba ïar, kaba jylliew, kaba shitom jingmut haduh katta katta ban sngewthuh lut da ma nga bad ma phi kum ki briew. Kiba bun ki niam ha ka pyrthei ki la pyrshang da bun ki buit ki lad ban batai shaphang U Blei ha la ki jong ki jong ki jingsngewthuh, ki jingngeit bad ki jingbatai jong ki. Don kiba ong, ym don jingmut ïa nga bad ïa phi ban batai shaphang U Blei. Don ruh kiba ong, balei ba ngin pynkthah khlieh ban pyrkhat, ban batai shaphang une U Blei? Lada don ne ym don U Blei ruh, leh aïu? Don ruh ki niam ki balang kiba kham pynjem khyndiat ban batai shaphang U Blei, ki ong ba U Blei u don hi. Tang ba ngi la kang, ngi la ot, ngi la lynñiar ha U Blei uba khyllut, U Blei uba mynthi, bad U Blei uba ym ïohsngew. Bad hangne ki pynkynmaw ki kdew ïa ngi ïa kaei kaba U Jisu u la kren shisien halor jong ka diengphna, mynba u la kang ha la u jong u Kpa, ha la u jong U Blei, u ong, Eli, Eli, lama sabakthani? Ko Blei jong nga, ko Blei jong nga, balei ba me la ïehnoh ïa nga? Para bangeit ba ïeit, te ka jingkylli ïa ngi ha kane ka step ka long, uei U Blei? Uei U Blei uba ma nga bad ma phi kum ki bangeit ngi shakri? Bad ha kaba kut hi ngam tip phi ïa mynjur ne em bad nga. Lada kylli kumta, uei U Blei, ngi hap bad beit ban jubab ban ong ba U Blei te u dei hi U Blei keiñ. Balei? Ka daw ka long namar ngin ym lah satia ban batai lut shaphang U Blei. Lada tang da kane ka jabieng jong ngi kaba rit bad kaba tang shitrok. Namar ngim lah ban batai bad ban sngewthuh lut shaphang U Blei. Peit mynta para bangeit, ïa kane ka ryngkew, ka khyndew, ki lum, ki wah bad ki duriaw, peit ruh ïa ka pyrthei ka mariang, ka haw haw bad ka sait bneng. Peit ïa u khlur, u bnai, ka sngi. Bad une u planet pyrthei jong ngi, ha kaba U Blei u la thaw, u la shna, u la buh beit buh ryntih na ka bynta jong ki. Te hato ngi dang lah hi tharai para bangeit ba ïeit ban batai ma ngi bad ban tip lut shaphang U Blei? Bad ha nga te nga ong ba ngin ym lah da lei lei. Bad haba ngi phai bad pule ruh ïa ka Baibl, une U Blei uba ma nga bad ma phi, ba kane ka subject ka khot ïa ngi ha kane ka step kaba mynta, u pynpaw ïa lade, u kup ïa lade ha kiba bun tylli ki dur. Te hynrei ka dur kaba tynrai hi kaba U Blei u pynpaw ha ka ktien ka jong u, u dei U Blei jong ka jingim. U dei U Blei uba don bor. U Blei uba ai jingkyrmen. Bad U Blei uba dap da ka jingïeit. Uta u dei U Blei uba nga bad phi ngi shakri. Ka bynta kaba bud pat ïa kane para bangeit ba ïeit, phi lah ban buh lane phi lah ban ong ka application, ne phi lah ban ong ka reflection ïa kane ka mat, ka phang rit kaba nyngkong kaba ong, uba ngeit ha ka jingshakri ïa U Blei. Kumto nga la batai lyngkot shaphang une U Blei uba nga bad phi ngi shakri. Hadien kata pat phi lah ban buh lane ban ong ka application ne ka reflection ne kaei kaei katba phi sngewbit. Bad ngin poi pat mynta ha kane ka bynta ka long ba ngin peit ha kane ka por ban reflect khyndiat, ban apply khyndiat para bangeit ba ïeit ïa ka jinglong jingman kaba kynja mynsiem jong nga bad jong phi kum ki bangeit. Ha kine ki sngi kiba mynta, ha ka jingshakri ka jong ngi ïa une U Blei. Bad kumba ngi ïohi para bangeit ba ïeit, ha kine ki sngi jong ngi mynta, kiba bun ki bangeit kiba shakri ïa une U Blei, kynthup ruh ïa ki para bangeit ba ïeit jong ngi ha ka balang ka jong U Blei. Ngi shakri ïa une U Blei, ki shakri ïa une U Blei, ki ïohi bad ki peit sha u. Ym U Blei uba ai jingkyrmen. Ym U Blei uba don bor. Ki phai ki peit sha u. La kum U Blei uba pyntieng, uba pynsmit, uba wanrah ka jingkulmar bad ka jingartatien ha ka jingshakri jong ki ïa U Blei. Bad U Blei u bym don bor ei ei ruh em. Hynrei kum uwei u dkhot jong ka balang ka jong U Blei, bad kum uwei na ki shakri barit ki jong U Blei, nga kwah ban khot bad ban kynmaw ïa phi ki para bangeit ba ïeit baroh ha kane ka step bad kata ka long ba une U Blei uba ngi bad phi, ba nga bad phi ngi shakri. Nga bad phi kum ki bangeit ngi shakri. U dei U Blei uba ai jingim. U Blei uba ai jingkyrmen. U Blei uba don bor. Bad ym U Blei uba pyntieng pynsmej ïa ngi. Ki don shibun ki para bangeit ha kine ki sngi kiba mynta, kiba ha ka jingshakri jong ki ïa U Blei, ki la kham pynleit jingmut ïa U Blei ba tieng, U Blei ba pyntieng. Bad ngi la shah pynbor ruh ban tieng bad ban tieng. Para bangeit ba ïeit, bun bun sien kum ki bangeit ngi la klet ïa ka nongrim jong U Blei bad ïa ka nongrim jong ka jingshakri Blei jong ngi. Bad bun bun na pdeng jong ngi kum ki para bangeit ngi shakri ïa U Blei tang namar ba la jan ïap, tang namar ba la jan wan arsien U Trai Jisu, bad tang namar ba la jan wai ka pyrthei. Bad ka jingkylli ïa ngi ha kane ka jingïaseng, ha kane ka step kaba mynta ka long, hato para bangeit ba ïeit jong ka Assembly, ka dei kata mo ka nongrim bad ka jingngeit jong ka jingshakri Blei jong nga bad jong phi? Bun bun sien ngi shakri ïa U Blei ruh tang namar ba la dei jan ïap. Hynrei katba dang shait dang khlaiñ pat, ngim nang ban sngewnguh ïa u, bad ngi shakri ïa U Blei kum ki bangeit ha kine ki sngi kiba mynta tang namar ba ngi tieng. Ngi tieng ïa kane, ngi tieng ïa katai, hynrei ha ka por ba suk ba kmen pat, ha ki por kiba palei, ngim ju kynmaw Blei mynno mynno ruh. Lehse ngi dang ïa kynmaw para bangeit ba ïeit, ha uto u snem 2010, haba ka don kato ka jingïathuh lypa ban khie jumai bah hangne ha Ri Khasi jong ngi ha ka 25 tarik October. Bad namar ka jingsheptieng, ngi ïohi ba naduh na khap border haduh ki Balangsor, dap smam ki ïing mane, hap sei ki bench ha baranda bad phyllaw. Namar ba la pyndap da ki nongshakri Blei. Hynrei hadien kato pat, haba u jumai um shym la wan, la thylli biang ki bench bad ki ïing mane. Shuh shuh kum ki bangeit ha kine ki sngi shakri ïa une U Blei tang namar ba ngi tieng ïa uta u mrad khlaw, ne u mrad surok, ne phi lah ban ong mrad dunia ruh ym lei lei. Bad ngi la pyrshang ruh ban batai la kat U Blei hi. Hynrei tip pat ym tip ei ei. Haba mih ka television ruh ngi ong sek sek sek. Mih ka computer ruh ngi ong sek sek sek. Mih ka EPIC ruh kumta hi. Mih u Aadhaar ruh kumta hi. Mih u BSN ruh uta hi. Bad a para bangeit jong ka Assembly, lada dei ki bangeit kiba tlot, kiba thait, te la thait hi ngai la ngai. Bad ha nga shimet hi te, a katno nga sngewdum ki jingmut jingpyrkhat. Bad nga sngew lyngngoh hi ngan para bangeit ba ïeit. Bad imat nga pyrkhat ha ki te kaba bha imat ba wat ïa ka ja ruh ym bam shuh, ïoh dei u sik sik sik. Ka ration ba ai ka sorkar ruh u sik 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 ym long. Ka job card ruh kumta ym long. Tang ba ka kali ba nga shong bad nga ñiah nga wan da jingïaseng Assembly hangne Bhoi Lymbong ruh, ka license ba nga bat la issue bad la ai ha nga da ka sorkar. Ka surok ba ngi mih, ba ngi leit ngi wan, ka dei ka surok ba la ai da ka sorkar. Ka um ba ngi dih, ki dei da ki pait um jong ka sorkar hi. Ka light ba ngi pyndonkam ka dei ka light sorkar hi. Bad ka kurim kaba nga u pastor nga ïashong haduh mynta ruh ka dei ka lok ba la ai license ïa nga da ka sorkar. Te hato kata mo ka nongrim bad ka jingngeit jong ka jingshakri Blei jong phi? Namar lada ngi shakri Blei tang namar ba ngi tieng ba la jan wan arsien Trai Jisu, bad namar ba ngi tieng ba la jan wai ka pyrthei, te kumno pat para bangeit baieit jong ka assembly, lada dei ba kane ka pyrthei kam wai shuh. Bad lada jia ba U Trai Jisu un ym wan arsien, kata ka mut hato phim shakri Blei shuh? Bad haba phai shuh shuh ïa ka jinglong jingman jong ki bangeit kiba shakri Blei ha kine ki sngi jong ngi mynta, kaei kaba nga sngew phylla ka long ba don ki briew kiba la ïa kwah long blei, long riewkhuid sha ba palat, bad ban ïaleh thik hi la kum ki blei. Haba wat U Blei ruh u dang wan long briew. Hynrei ma ki pat ngam kwah, ngam tip ki ïa kwah aïu shuh. Trei ruh ym trei shuh. Ktah ruh ym ktah shuh. Skul ruh ym leit shuh. Ka kam ruh resign lut, ïehnoh lut. Bad ha nga shimet nga sngew shitom jingmut para bangeit baieit ban sngewthuh ïa kane ka rukom long bad ka rukom hikai kaba shongpher. U Trai jong ngi U Jisu Khrist kum u briew, u ur, u kyllon, u mong, u mih snam, u sop, u spaiñ, u tah dawai. U pang, u shitom, hynrei ngam lah ban sngewthuh ba kano pat ka rukom bad ka jingngeit. Ba don ki bangeit kiba shakri Blei ha kine ki sngi kiba ong bad kiba hikai, ki hikai bad ki ong ba ym long ïa ngi ban pyndonkam dawai. Hynrei ka ministry jong U Jisu kaba ngim lah ban klet ko ka balang. Ba ka la long ruh ka ministry jong ka jingpynkhiah kaba ki khot ha ka ktien nongwei the healing ministry. Para bangeit baieit, kum ki bangeit ha ka jingshakri ïa U Blei, namar kata to ngin sngew skhem ba ngi don ïa une U Blei uba ka pdeng ka gospel jong u ka long ka gospel bad U Blei uba ai jingim, U Blei uba ai jingkyrmen, bad ym U Blei uba pyntieng pynsmit ïa ngi. Te para bangeit baieit, kaei keiñ ka nongrim jong ka jingshakri Blei jong ngi? Hato ka dei ka jingtieng? Nga te para bangeit baieit, nga shakri Blei ym dei ba nga tieng ba la jan ïap, ne ba la jan wan arsien U Trai Jisu, ne ba la jan wai ka pyrthei, ne ba nga tieng ïa uto u Aadhaar bad kiwei kiwei. Hynrei para bangeit baieit, ngan ïathuh hok ïa phi, nga shakri ïa U Blei namar ba u dei U Blei, bad kata keiñ ka la biang ïa nga ban sngewnguh ïa u. Namar u dei U Blei jong ka jingim jong nga. Kata ka jingïap ka lah ban jia kano kano ka khyllipmat. Kata ka jingwan arsien, kata ka jingwai ka pyrthei ka lah ban jia, ka lah ban long ha kano kano ka por. Kata ka jingwai ka pyrthei ka lah ban long ha kano kano ka por. Namar ba U Jisu ruh u la ïathuh lypa ïa kata. U lah ban wan lashai, u lah ban wan la shisngi, u lah ban wan la shibit. Mano ban tip ïa kata? Tang ba nga shakri ïa U Blei para bangeit baieit, nga phla hok ha phi. Namar ba u dei U Blei. Namar ba u dei U Blei. Bad kata ka la biang ïa nga ban shakri ïa u ha ka jingim jong nga. Lada ngi bishar bha bad kaba sngewsih ka long para bangeit baieit, ba ngi im ha ki sngi bad ki por ba ka jingïalap ïa ka gospel kam dei shuh ban pynpoi ïa ka gospel, ban pynpoi ïa ka gospel sha U Jisu, sha kito ki bym pat poi. Kam dei shuh ban pynpoi ïa U Jisu sha kito ki bym pat poi. Hynrei mynta ka jingïalap ka long ban hikai ïa ki briew, ban pynsoh ha ki para bangeit ïa shibun jait ki jinghikai kiba shongpher. Ngi im para bangeit baieit ha ki sngi kiba ka jingshakri jong ngi ïa U Blei kum ki para bangeit ha ka balang, ngi mad ïa ki jingeh. Don ki nonghikai kiba kum kita. Ka jingpynim ki ong kam pat biang. Ka jingshakri bad ka jingmane Blei jong ngi ha ka balang kaba long don burom don akor, i shongkun i shongblei, i long kyntang baroh shi katta ruh ki ong kam pat biang. Kam pat long pura, hap ban leh da kumne, hap ban leh da kumtai. Ka jingai ba nga don ka long tang ban shakri ïa U Blei. Te wat ong kein ïa nga u bym leh kumne ba kam dei ka jingshakri Blei kaba janai. Kumta ki jingïalap bad ka jinghikai jong ki ha kine ki sngi ki long, ym dei tang ba phin ngeit, kynmaw para bangeit bad phi hap ban leh, phi hap ban bud sa kine sa kitai ki dak. Ban ngi kloi ban sngap ïa ki. Ban ngim treh ban sngap bad ban pdiang ïa kita ki briew kiba U Blei u la pynsleh, u la jied, u la thung ïa ki ha ki balang shnong kiba pher bapher. Para bangeit ba ïeit, hato ym dei mo namar kata ba ka jingshakri, ba ha ka jingngeit bad ha ka jingshakri jong ngi ïa une U Blei ka la nang synjor? Ha kaba ka jinghikai bad ki nongrim jong ka balang kaba nga bad phi ngi la ju dih bad ngi la ju sngew baroh shi katta, ngi la sdang ban artatien ïa ka bad ngi la sdang ruh ban ïakhih khoreh shane bad shatai ha kiwei kiwei pat ki jinghikai kiba pynbakla kiba ngi ïohi bad ngi ïohsngew ha kine ki sngi ha kaba ïadei bad ka jingshakri ïa U Blei. Kumta para bangeit ba ïeit, ka jingshakri ïa U Blei ym tang ba ngi don, ba ngi dei ban don ïa ka jingngeit kaba skhem, hynrei ba ngi dei ruh ban bat skhem ïa ka, khnang ba ngin ïoh ban ïaineh ha ka jingngeit Khristan jong ngi. Bad ba kata ka jingïaineh kan pyllait im ïa ngi. Kumba U Jisu u ong, Mathaios 24:13, hynrei jar uta uba da ïaineh haduh kaba kut, uta keiñ un ïoh lait im. Hebru 11:6, namar khlem ka jingngeit ngin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. 3 snem mynshuwa, mynba nga don ha ka pastorate kaba rim, mynta baroh shi snem nga la don ha ka pastorate kaba thymmai. Nga leit ban pyndep ïa ki kam kiba kyntang. Ha ka janmiet sngi Blei mar syn wai jingïaseng arsien ka balang ka la pynbna ban leit pynlong jingïaseng ïing. Hangta ruh nga la ïadon lang. Mar syn wai ka jingïaseng ïing, ki para bangeit ha kata ka ïing ki la bun kam ban ïa sei pela, ban ïa pynkhreh sha, pynkhreh jingbam ïa ki nongwan jingïaseng ïing ha kata ka ïing jong ki. Ki para bangeit ruh ki sdang ban ïakhih shane shatai namar ba wanrah ka sha. Iwei tymmen iba la nga shu antad ma nga 65 plus ka rta jong i. Nangtei na kyndong ba i shong, i la wan mareh ban wan shong khait ha syndah jong nga. I la piam ïa nga bad i la pasiaw ha ka shkor jong nga, i ong kumne, Pastor, phi ju leit sha Smit, sha Bhoi, ne sha Jaintia? Ngam tip don aïu shata. Bad ngam tip balei kylli kumta. Hangta hangtai ka wan ka sur ka jingmaïan ha ka dohnud jong nga ban ong, ong hooid ïa ine i longkmie, khnang ba kan ym shah ïalam bakla ha ki jinghikai bad ki jingngeit kiba bakla. Ngam ju leit. Da ki snem ki snem ha kine ki jaka kaba ine i longkmie i ong ïa nga, hangta hangta hi nga la ong hooid, teng teng nga poi hi. I ong, Pastor, lada phi poi ha Smit, ha Jaintia ne ha Bhoi, sngewbha sa wanrah lem ïa nga ar bilor ki um khuid ha uto u butor, ha kito ki bilor rupa. Nga ong hooid. Hadien ar taïew nga la ïakynduh biang ïa i, mar syn ïing ïa la wan mareh, Pastor, phi la wanrah kito ki um khuid ba nga la phah ïa phi? Nga ong em, ngam pat poi. To tharai ha kane ka taïew ban wan nga la leit. La kut. Hadien ar taïew leit kynduh biang, i la kylli biang ïa nga, Pastor, phi la rah? Jubab ngam pat jubab, i la ong, lada phim pat wanrah, ngan sa leit hi noh da lade, namar man ka sngi U Blei, ki para bangeit jong ngi ha ka balang ki ïasop kynhun kynhun kumto, bad kiwei kiwei ki kynhun balang ki ïa ri srep ar sumo lai sumo, kim ju sah jingïaseng shuh ha la ka balang, ki leit sha kine ki jaka ban leit ïa mane, ban leit ïa shakri Blei. Bad kine ki umkhuid ruh nga ïohsngew bad nga ïohi na ki. Te lada phim pat wanrah, te ngan leit hi noh, ïa. Hangta ka wan biang ka sur kaba maïan ha nga, ka ong, ong ïa i ba la wanrah. Nga ong ïa i, nga la rah me. Ap hangne mo, nga leit shim. Nga la leit mareh ha ka kali, nga la shim ar bilor kita ki um rupa. Nga la leit ai ha i. Haba nga ai ha i, i la sei 500 tyngka, i la thep la thep ha ka plakut jong nga. I la mareh noh. Hadien shi bnai nga la ïakynduh biang ïa i, nga leit kren ïa i, nga khublei, nga ong, kumno me phi long? I ong, o pastor, ïaroh ïa U Trai. Naduh kato ka por ka sngi kaba phi la wanrah ma phi ïa kito ki um khuid ha ki bilor rupa, haba nga la dih pynlut ïa ki, ka pang mat, ka pang syngkai, ka ktha met, ka pang shing, pang shrop, baroh ka la jah. Sngap ha para bangeit baieit. Nga namar nga shitom, nga don kane ka jingshitom. Nga ïathuh hok ïa phi. Kaba man ka 3 kynta, ka wan ka jingthngan. Nga thngan bieit bha. Lada ngam ïoh ha kine ki 3 kynta ba ka wan kata ka jingthngan kumta, nga phuh syep, ka mih ka syep na ka met, ka wan sa ka jingkyiuh. Ryngkat kata ka wan ruh kane ka jingshitom kaba don ha ka met, kaba shu kwah dih um beit. Bad haba nga leit jingleit 10 bilor, 12 bilor, nga kit ki um. Nga thep ki ja, nga thep ki ata bad kumta ter ter. Ka shnong jong ngi, ka shnong Nraw, ka long ka shnong kaba hajrong lum, kaba ngi kham shitom bha ka um. Ka um kaba ngi dih ngi ap man ka sngi, ka dei na kine ki paip sorkar hi. Te kumno ngi leh, ngi thied lai tylli ki Sintex kiba 500, 500 litar, ban pdiang, ban stur, ban buh tyngkai lypa da ka um slap ha ki polyiur. Bad kita ki ar tylli ki um khuid rupa, ki dei ki um ba nga shu tong na kita ki Sintex na kper. Para bangeit, ha ka jingshakri jong U Blei, ha u pyrkhat bha, ka pynkhiah ka um ne ka pynkhiah ka jingngeit jong nga bad jong phi? Pyrkhat bha ïa kata. Phi ngeit ïa kiei kiei ba ki lah ban pynkhiah ïa phi, hynrei phim sngewthuh ba ka dei ka jingngeit ka jong phi kaba lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Dei na kata ka daw kein ka ktien ka jong U Blei, Jisu u ong ba lada phi don ta ka jingngeit tang kat u symbai tyrso barit, lada phi ong ïa une u lum to long ba rat noh, te un rat noh. Namar kata kum kiba ngeit ha ka jingïadei bad ka jingshakri jong ngi ïa U Blei, ngi dei ban long kiba skhem ka jingngeit. Ha ka nongrim kaba ngi la ïeng mynta 124 snem. Shuh shuh lada ngi peit lei lei ïa kata ka jingim bad ka jinglong mynsiem jong ngi, ka jingïadei bad ka jingshakri ïa U Blei kaba ngi don ha kine ki sngi kiba mynta, ngi ïohi shisha para bangeit ïa kata ka jingring bad ka jingshiar ha ka jinglong jingim bad ka jingmynsiem jong ngi. Peit naduh ki nongïalam ha ka balang. Peit haduh ki paidbah ha ka balang. Ngi ïohi ïa kata ka jinghiar jong ka jinglong mynsiem. Duwai te ngi ïa duwai hi, ym dei ba ngam ong ba ngim ïa duwai. Ban rwai ruh ngi ïa rwai hi ïa ka jingrwai sha mynsiem. Hynrei ka dei ka jingduwai bad ka jingrwai kiba tang ban shu pyndep rukom. Ki bym don mynsiem bad ki bym don bor ei ei ruh em. Bad ka la long hi thik la kumba ong u Khasi jong ngi, kyndoi madoi. U Paul haba u thoh sha ki para bangeit sha ki nong Galatia 3:16 u ong, a nga sngew lyngngoh ba phi phi la kynriah noh shen shen katta katta na uta uba la khot ïa phi ha ka jingaiei U Khrist sha kawei pat ka gospel. Ka bym long ka gospel. Ba don kiba la pynkhuslai ïa phi bad kiba kwah ban pynkylla sniew ïa ka gospel U Khrist. Bad kine para bangeit ba ïeit, ong u Paul, ki la wan ban pynkhuslai ïa phi. Sngewdiaw ko para bangeit ba ïeit jong ngi ha ka assembly, ba don hapdeng jong ngi ki para bangeit kiba la ngeit ha U Blei, kiba la shakri bha ha ka balang baroh shi katta, hynrei kiba la shah rong lute noh ha kine kiwei pat ki gospel ki bym dei ka gospel U Khrist. Bad kiba la pynkhuslai ïa ngi. Bad o kano ka long kaba sngewtirim, kaba sngewsheptieng, bad kaba sngewdiaw ba ym dei tang ba kine ki gospel ki bym dei kiba la pynkhuslai ïa ngi, hynrei ong u Paul, kiba la pynkulmar ruh, kiba la pynkulmar ruh ïa ka balang bad ki balang shnong ki jong ngi kiba pher bapher, bad kiba la pynbakla syndon ïa ka jingngeit jong ngi. Bad kiba la shah ïa ban bakla noh sha kiwei kiwei ki gospel ki bym dei. Namar ba kim shym la ngeit ha une U Blei uba ki la ngeit baroh shi katta. Para bangeit ba ïeit, ha ka jingngeit bad ha ka jingshakri jong ngi ïa U Blei, kynmaw ïa kane kawei, haba ka jingngeit jong ngi ka shong kynrong, kaei kaba mih nangta ka long, ngi long kiba ngeit, kumba ong kane ka subject. Ngi long kiba ngeit, kiba shong kynrong, bad kiba kulmar jingmut. Ba don ki khep ruh kiba la pynsngewthuh bakla ïa ngi kiba ngeit ha ka jingshakri U Blei ha kine ki sngi kiba mynta, kiba ong ba U Blei um don ha Bhoi Lambong. U Blei um don ha Kulapati. U Blei um don ha ki balang shnong jong ngi. Ha kaba ngi hap ban ïa mareh sha Bhoi, sha Jaintia, sha Smet, bad ban wad ïa U Blei. Namar bym don Blei hangne. Phi para bangeit ba ïeit jong ka assembly, haduh katta ka jingïamareh bad ka jinglamwir ki briew ha kine ki sngi kiba mynta. Namar ba ym skhem ka jingngeit, ki shah rong lute noh ha kiei kiei, kumba ong ka ktien U Blei. Te kaba donkam ïa ngi kum kiba ngeit ha ka jingshakri U Blei, kumba ong kane ka subject, ka long ba ngin nang kein, para bangeit ba ïeit, ban shong ha kjat U Jisu, ban duwai kumba U Jisu u ong, to sharai, to duwai ba phin ym hap ha ka jingpynshoi. Para bangeit ba ïeit, ai namar kata ba kane ka subject kaba la buh kan kren ïa ngi ha kane ka step. U bangeit ha ka jingshakri ïano ïa U Blei kan ïarap ïa ngi ban rah, ban pynskhem bad ban kyntiew ïa ka jingngeit jong ngi bad ka jinglong mynsiem jong ngi ha ka jingshakri jong ngi ïa U Blei. Namar U Blei uba nga bad phi kum ka assembly ngi shakri, u long U Blei ba ai jingim, U Blei ba ai jingkyrmen, ym U Blei uba pynartatien, uba pynsheptieng ïa ngi. U Blei un kyrkhu ïa ngi na ka bynta ka burom jong u. Amen.